Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang kuya kiniki di ba na bagi advertisement? Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedla. Bat kiberta kishula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Oh, kumta mo? Bilay si Bon. Halor ke jingbom la jong ke Meghalaya State Olympic Association man penbiang ya ke jingnon kam jong kinong shimenta ha ka food Meghalaya game arajar arpuar ha ki babon kiliang u ameli ka molai ba process ti sokmi ula pendem jor bat ula dawa ba kinong kit kam jong ka MSOA kide ban hiar suki namar ba kila penle ranya ke jela shushu ba process ulong ba ka MSOA tang ya ka Meghalaya game kimla ban penbiang ti on yekren ya ke ha ka baide ba ka jingtmu ban penlong ya ka national game ha ka jela nakaliang jonga nga dawa Baya baru akin okit kam jo kam Meghalaya State Olympic Association kidan kam nakalian jiki on moral ground dan kam step down no. Hak jiki nakalian jiki dia mensim ya ka moral ground ane ka responsibility. Baka jing jia kum tu baka jia kalong ba kim don ka jing sekadang ka jing skobrio hak bede bat kiniki sport person jo ka jelahi bara ko ka jing skobrio jiki on moral ground nakalian jiki kalong ba kidan kam bakin resign no. Kanang ba kanum long ka jile rany jo ka jelahi bara ko Boros kita nak lihat jengi ikan sepakan national game. Bis ngurus national game. Dia mentah wat ia kemana ia ka wat ia Meghalaya games nak lihat joki kira field. Dia kemenur kom pindang pensiunnya mentah ke national game. Dengan skoban kerpan nak lihat jongahi ke skoban kerpan kalau sorkan dan kamal. Nak lihat joki dan kamal gen design no moral ground lagi meresign kasokan ben lebih day ben dinotify no. Ya baru akan nak kam jok Meghalaya State Olympic Association. But shushu bar ki dandro scam shushu ro mentah ki dandro mentah ki option ki ban nakaliang jong nakaliang sorkar interest ni kam pan nakaliang sorkar ka don kam sim action haga bidi ba kini lagin call explanation lagi don kam nakaliang jong ki ro ban suspend ki hapan suspend namar ka jing le jong ki hi ka ban nakaliang jong nginum la ka long ba ya ka ban chusngap tani ban syuk compromise ya ka jing le jong ki maka jing le ka jongki ka ba nakalian juga ketak ha pakam kosan nga i ya ka kawi ka jaka sa jongki jaka tulet jongki je sabar no chidong i ka ban nakalian jongki ka long ka ba kim khan shu ba de ki brio kim khan shu mo ki brio la i mantang nakalian jongki ka shim no ba ki alam kum ki maran de la i ba ki ya kam ko de ki pele kham tam mantang ka toilet kum to ba ka bathroom kum to pi ka bantang ba sa dong kam i mde shu mantang ka long ba Mde syuk bukan bahasa beliau dia bahasa sports person habis yang bahasa sports person dan kam nak lihat dan kam lakam dok kim kerja kasa kim belong healthy pi expect kum bagi sports person makin yang sports person mata kam sports person makin sa hakum gitu ki accommodation dan kerja ka pembet nak liang jongki di kai kalong kai ba nak liang jong kam sui hap dia syuk habang ipek ya jing pen kreat dia berkreat juga Meghalaya State Olympic Association habasna ya ka pandal ngi mula ngi ipek ni wada sabar la i kum ka Taj Mahal la i madaw ya ka jing te ki balong ke 5 star ko the 5 star construction ki balong 5 mde syuk ki bagni ordinary the extraordinary mata bagi ipek pandal aban nak lian ki kreat habasna kum to ndek kalong ka bas ngsi adu kata-kata dan ipek ki pau sabar iba kajing pekre kalau ibiang ibit no sedang hendai pada on internal pada hakabadi ban tikir nam tagi sports person kam sumdan mata kalong kajing tikir nakaliang jongka nakaliang jongki officer jong Meghalaya State Olympic Association nam tagi sports person dikani kajing jia ka bajam matahi pisung tu kan penduk mesti maha yang sport person jungi berang jelahi berakoi mana kapor sekapor nakaliang jungi habaki sport person kili sabar ngi ai ko kedok par kum jungi encourage seki ban nakaliang juki long ba bakin simi ke sport ngwe ke profession ke banyarap leki ne habakam habang facilities nakaliang jong facilities ke ban nakaliang juki dan kam bakin yo kimyo di pisung tu hanur kam nakaliang jungi ke long encourage ke sport person ni chman but kawai ke bandar kan juga appreciate ya ka sincere effort ka bandar yang worship minister daladi hi relate menen kasini ban visit manta ya to ka
ya ka jaga ka bagi kisah gitu ki sports person jo ka jelahi bro ka wai dengan semua appreciate ya ka action musim dalam musim minister daladihi on the ground on the spot wala ben visit man time ban ila jong khmat hato ka demo ko besya bla post social media ka long ba ka jing ka condition jong room ka condition toilet jong latrine be ka long kumtung ba long dengan sokomen dalam musim minister wala ila jong khmat kalong ba nakaliang jong asion kim simla ban take care do kata kaba kawai ke ban nakaliang jong appreciate musim minister kalong ba ka message musim minister kren kalong if you cannot arrange the accommodation properly better you stop the game. Pi kata kada mengbedon kam hadu kata ikan long mendak liang ju liang musim minister kalong bolong concern di hagju kapon nak liang scam di sokomen bon nak liang ju bang yo musim minister bono obron ka jing clear nak benta jo ajlah hi berkoi khamtam export person bar khamtam habardon complain nak liang ju on the ground on the spot long personally uli ban visit ban lagi musim minister nak liang ju kin tong Japan report ngasapan ka report kalong komno kadin dewasya nota sedih report habang sipan ka report kamot after some time ka report kala sejak kaja empoi sino kata ka dewe ang appreciate yung manakaliang musim minister tega community manakaliang kumbalong matahi kan jing pelong matai kan games ngi scam kumbalong matahi bon nakaliang jung scam nakaliang ki participant boro do adu musim wan nakaliang jing do musong nat syo maka jing long jiman kalong komto na marha ka bade barka aga jide nak bata ka jing bom simkhia nak liang jok asion dengan ngasngo ban nak liang jonga ya ka ban kerpat sai sin ban nak liang jongki nak sarkar par kumjo nak liang asion dang dei sakmat dak don kinu mata ki competition and ki games ki organize kinon kam nak liang jong ka sarkar no bagi akti ha ka asion don kamru mata ka surprise visit ka don kam ban event la ka jong khmat hato ka long kamno ka preparation na marang scam kani ko ka baja mata populo kani ko baja populo yakini kinong le kai sports jong jelahi bara ko ka scam kani kan listen banang ni sya khmat kino mata kino ki program la ka no ko banta Facebook tho ka long ban kumbalong mata habangi kanong jing tip la sanction ni games do arkrur tam mata la sanction ni game pandol ta lo ang sikrur tam la plaj pisang de ko makalong mata ngi haba pakhat ngam sung thu shu pisang do arkrur sikrur tam la plaj pat habangi pe bede ga ya pe bede mata ya ka jakasa ya ka bam ka di ni song kam ibyang de ngam thu ai ga jing thu na kaliang kausion tin na kaliang ga jong lahi seksien asoban ketu sarkar bakadon kami ka ban sim dak batenge khanang ba community ka long hadin habut kinom jasyo namar ba kanum long ka jineran di hang ni ka pausyahi ban nakaliang asion kamdon kata responsibility na ka banta jong ka laway jong sport ada ka long kumni sai ka laway jong ki samla ka jong si ka laway jong samla jong ka kin kiyo hala ka jong ka discipline ada ka laway jong samlang ang ka syong laknum do ka long ka syong mata ha jong ka sarkar ba ka syong ha ka asion dia bagi asion bade abaki asion bade ka long ba kim sim khia kamtam ka mekhes olympic asion kam sim khia ka long kumni ka kom organize kan kata ba ya ka yagi noi le kai jong ka jelahi bro ko